Hello. Hi. Hi. Shikani biah te jingim te lia. Tang the ka sngi to ka special biah nia te jingim to ka life ka jong. Nu da? Hiam no? Te ngi dep a no? Nen dep a mo? So hello everyone. Khublei ïa hi ka man video. Nia kane a to ka shnong Luti Labo Biang. Te kane dang man ka jingïaseng mas pakyntang. Te manu le korong sni ka bia. Te manu tengkong stage ki nongtem. Te nia ka le chu liap phrang su thaw desha. Te ha kami kwah jong i hi man da he ka sngi. Shikani biah te jingim te lia. Tang da he ka sngi to ka special biah nia te jingim to ka life ka jong. Man er chu bata du kata kata special na biah nia. Te nia ka le directly chu liap thaw desha. To nia lu patnar. To i ka le chu liap bi chu thaw desha. Te phrang chu liap thaw desha pakna i thaw to chep. Da he ka sngi. Tine to chep ha kantha. Ma la ka dur kantha ka trai bia. Tine dile to chep ki hau terma. Hama phrang ki nong to chep ki kia. Hello, Juris bhai. Hadiam no? Manu da? Hiam no? Te ngi dep a no? Nen dep a mo? Nen ma ïa sa baki ko phan. To dep a chep nan kong ha. Te ngi ka le chu le bi sha le cha pakna hi. Te no thaw desha. No korong. Te ni tun di partun thaw teng cha ki. Ti tun. Te thaw ba thaw dei ba di tun cha tun. Te ngan chu liang chu thaw bai kan u liang phrang thaw desha pakna hi. Te ti bor mo dang hap reng lain. Chu desha. Dep desha hi baroi. Oh dang ïa chen hi no. Chen ti ïa. Te mo chen ti bi hap liang bin mo. Te ni mo chen ti bi hap liang bin na. Nia kap ma kap. Te ma ki le ki. Dep desha ta nang psa ki. Oh, dui tala. Oi, blei. Te una tu thaw desha. Te kine ki nong service sha, ki bodro. Hadiam no? Tine thaw desha ne. Tine kalom nyen bin thaw desha pakna hi hi. Tine thaw desha pandal. Tine babro ki dang wan ba bia. Te nu korong chu desha. Shikane mah lebo bia man desha du sharem ha tang kane. Tu na ka bia luti man desha cha korong nu dui. Antala. Pakna i rik sejam. Muslim te cha kandong ju po. Shon cha shon. Te nyi ba ka chu skia desha. Adep skia desha chu liang hi thaw buchi chu pakna thaw buchi. Ka chu chu ri ka shnong borok chu pakna hi te na ka video ka chong. Kale chu sabit chu thaw buchi. Te buchi nong kale. Ne dem ne. Te kale i chu liang sabit chu thaw buchi. Kane i buchi. Te kale chu psa sharem. Ma. De no dui tala kale psa sharem. Khublei hiam mo. Khublei. Kale i kale chu liang bi chu thaw buchi chu psa i. Te nia de de buchi. Hiam ha. Khublei. Okay. Te nia kale chu liang bi chu thaw buchi direct le chu pakna i hi chu pandal buchi. Ka chu lun ring i. Pakna i na ka chnong borok a. Hoi. Her ntene. To wan kan ne no. Te nia kale ma kan he ka to ka chnong luti pakna i. Man sbet na ka chnong ong ma mi ha ka du kate. Hai te man ma he chen ti ya. Kala nong bobia. Khublei Robinda. Hiam nong. Abu Chim. Kala ki liang sbet. Ha, wan. Te Robin bai. Du ki ma thu hio. Te kate yong hi man na chnong ong ma mi ha. Kate ba man pakna i khublei. Khublei, khublei. Hiam nong, hia. Te de buchim nong. Kala Julia, bun ri. Te ong ri man na chnong. Ya khlei ski ya. Bi pdeng bi ka chat bynriew Garo. Man pdeng bi Garo mar shiteng ya kri hi tharu kate. Khublei. Bala soni bai. Assalamu alaikum. খাওয়া দাওয়া করছইন নি? জি, অয়। আচ্ছা, অনো কিতা খাওয়ার প্যান্ডেল নি? জি, অয়, এটা আমরা বাঙালির। বাঙালির লাগি না নি? নিমন্ত্রিত যারা আছে। জি, জি। আচ্ছা, ঠিক আছে। To, katkum sa ong lo mi, lo nongplie motor. Kine man thaw bachi pakhri ha ki rmen ki wan, khamtam eh ha ki driver. Haba ki ri ki wan da cha kan che, ri nongplie motor ki wan. Te i ki pdeng ki wan thaw buchi pakhri lak lon. Apa kena i mani thaw buchi pdeng. Shushon po mi, nunon mi, shonon mi. Manu pliang. Khublei i bai. To, te nia kale chu pakna i hi mu pu mi thaw buchi. Chulia shurem phrang chulia. Adep chulia nuli korong. Katu na ka bia boroi ha kan, ka ong i sibet kana ka chnong. Te thaw bo shun. Hai te thaw buchi bo pakhri du kana pliang ha. Nu korong, nu korong hap ku hai. Mandu une di hi man shu. Kchu man chini yo shurem. Khublei. Khublei. Te mano pyndel buchi nyngkong number 1 ne. Ati ba ar ba lai ban hap kuh nu pliang du tala. Te kate ki nong i nong chnong ka sbiat ke thaw buchi ba shun na. Ai te man ba khri du kena ar tala. Ha? Te liap phra nu non mi pyndel number 2. Hama nu yaw. Nwen chi abut na video ani namu dih dih cuma ki nong wan bo bia. Hi. Hi guys. Hi guys. Everyone say hi guys. Te nya kale chulia nuli pyndel number 2 and number 3. Hello. Diam hi. Te nya lia hi chipakna. Hi. Ong ki Probes Niset ka jingmut man te chunget. Tanya ngen bin ta pakna i tha buchi on buchi te. Ono pyndel buchi number 2. Te. Te ulo da mah pyndel buchi number 2. Mana ka lu u. Maine ya join kita mo. Bunu building. Bunu building. Ya join du na ka lu u chulia. Okay, sama shon nang chen na. Oh, ai tam ga ne. Chulia tu la ha mi pyndel on. Oi. Ono pyndel buchi number 3. Ka jingmut. Ka thaw buchi la khlon pakri hi ki pdeng ka ban bo bia. Ate ushon ushon nyngkong mah pyndel buchi. Ula pakri ha ki remen. Khamtam ha ki driver. Khublei. Ha? This is Khasi. Te ini la khlon i dema hi. I kena chat ine to i pyndel buchi ha i ki pdeng. Ushon cha shon rumah i dang pakna nyngkong. Ushon ha ki remen. Ate ka da kri kena wan buchi ba kena dang lia ka mas bakhraw. Hai te man chenti thaw buchi hap ya reng chaba. Te ma ki shon ki dang wan bo bia reng chaba. Te nya de bun dang ya hai te wan bun wan ya smit nang chu bun. Te ini pyndel buchi la khlon na pakna hi hi. Ka le chulia bin direct session pakna ka shna hi boro ka chu program ka dang sa. Hello. Hi. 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 Nang hello ne. Te lia bin ka le cha shon program. Te nya kane a ti kena chat kynta, kena sni kynta. Ka le chulia chipakna i kena chulia program pynpsiket ki. Te ka le chulia chipakna i. Shurem kan a thaw hete la nu kena chat. Chipakna i. Shon. Nang wan ba sni sni bane. Ka la dang ka program pynpsiket. I charim kena thaw ta la nu kena ne. Ha? Charim ta thaw tan mai cameraman sang dia dap lu prang. Chatun ba dap ka thaw, thaw tan hati i la nu kena ni chat sni kynta. La video. Ka chu la mai ka program. Adep chup sa charim man. Chu enjoy program ka dang sa. Au mia diam pute baciu. Tepok diam. Au mia diam. Ya kita berdoa kali.